Bah Kyrnisterfield, u para jong Bah Cheristerfield Thangkhiew, mynta ka sngi haba ïakren bad ki nongthoh khubor hadien ba la dep ïa ka jingleh burom ïa ka lyngkhuh snem ka nyngkong jong ka jingshah siat ïap noh jong u Bah Cheristerfield, u la ïathuh ba na ka liang jong ki katto katne ki bor sorkar ki la wan ban, ki la kwah ban ïakynduh ïa u, bad ki don ruh katto katne kiba pyrshang ban pynbieit khnang ba na ka liang jong ka ïing ka sem kin ym kwah ba ka sorkar kan sei madan ïa ka report. Shuh shuh u Bah Kyrnisterfield u la ïathuh ruh ba long katba long, jia katba jia, un ym pdiang satia ïa kata, hynrei kaei kaba u kwah ka dei ka jingbishar hok na ka bynta jong u hynmen jong u, da kaba ong ba u hynmen jong u u la ïeng na bynta ka jaitbynriew bad ma u pat un ïeng na ka bynta ka hok jong u hynmen jong u. Shuh shuh u Bah Kyrnisterfield u la ïathuh ba lada ka sorkar ka dang pynslem ban sei ïa ka kaiphod halor ka jingshah siat ïap jong u Bah Cheristerfield Thangkhiew, na ka liang jong ka ïing ka sem ryngkat bad kiwei pat ki seng bhalang kin pynlong ïa ka jingïakhih kaba kham tyngeh shuh shuh bad ki kloi ban leit kiew wat sha ïing bishar Supreme Court ban dawa ïa ka hok jong u Bah Cheristerfield Thangkhiew. Kut noh kane ka jingpyndon burom jong ngi ïa une u rangbah Late Cheristerfield Thangkhiew bad kiei kiei baroh khoit ki long kiba ïeit ryntih. Haba U Blei u la sumar, u la hukum ïa ka mariang, u la pynsangeh ïa u slap, u la phah da ka lyer kaba jur ban beh ïa u slap sha jngai. Sngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad jong ngi ba la beh ïa une u slap ba la sdang ban hap mynne, ba long ka sign ka jingsngewsih lang bad ngi kum ka ïing sem. Hynrei um shym la ailad pat ban ai da ba tyngeh, u la phah da ka lyer pat ban beh noh ïa u. Te nga sngewnguh palat ïa U Blei ha kum kane ka por namar nga sngewthuh ïa ka presence jong u man la ki jingïaid lynti jong ngi, shikam nga sngewthuh. Sorkar ka pynslem kumne te mynta ngan bat ngan ïathuh phi ma ba ki khynnah samla ki kun ki kan hapoh mynsiem jong ki. Ngim tip ha kano ka por kan bthei. Nga ïathuh ba ki lynga pisa ki khynnah samla ki long daring haduh katta katta ruh. Te nga kyntu sorkar ba ka dei ïa kino kino ki report ba dei ba ka jaitbynriew ki dei pynmih, kim dei ban ïa shah liang ino ino ruh. Haba nga ïohi barabor ba dei kiwei pat ki jaitbynriew ka kloi, dei ka jaitbynriew jong ngi pat ka slem. Te tang ita hi nga kyntu biang sorkar ba kiei kiei baroh khoit kan teh lakam khnang ba ki khun samla jong ngi kin ym poi sha ka lynti ba bakla, kin ym shim ruh ka lynti ba bakla tang na bynta kane ka jingjia. Tang jong ngi kum ka ïing hi ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa ki paid ka Bri Hynñiewtrep hi baroh kawei. Bad kumjuh ki seng bhalang bapher bapher ka Bri Hynñiewtrep bun ba ngam lah jang kyrteng. Ba nga tip ka sur Nongmawlai, ka seng samla Malpulon, ka sur ka Bri Hynñiewtrep. So bad kiwei pat ki sur babun kiba kyrshan ïa ngi na ka por sha ka por, kiba ju wan mih sha ïing jong ngi man la ka por sha ka por, baroh shi snem ta ki wan mih, ki wan kylli. Ha ka jingshisha ngan ïathuh ïa phi, wat ha ka por ba ngi leit ha jylla ruh bapli ki kwah ban ïasynran lang ïa ngi. Hynrei ka lynti kam shah, nga ong ïa ki sngewbha ka lynti kam shah. Ki shaw ma ki ki kwah ban ïasynran lang ïa ngi. Lada ha ka por ba ngi leit ha ri ngi, lada ka shah ka aiñ da ki spah ki hajar ngut ngin don, tangba ka aiñ kam shah. Nga sngewnguh palat ïa ki ka jingtyrwa jong ki haba ïadei bad kane ka bynta ruh ki kloi ban ïakyrshan ïa ngi ha ka leit ka wan ruh. Te kata khublei shibun, khublei shi hajar nguh, U Blei nongkyrkhu kyrdoh ïa phi sha baroh ki seng bhalang bapher bapher ba phin nang ïoh ka jingstad jingshemphang ban pynïaid shaphrang ïa ka ri bad ka jaitbynriew ba phin ym pyndem ruh lano lano ruh. Kita jingjia ki don, ki la bun, ki wan of, kiba ki wan ïakynduh ïa nga ba kwah ïakynduh CM, kwah une utai, hynrei na ka liang jong nga kyntait beit haduh mynta. Ong la dei ka por ban ïakynduh, ngin ïakynduh, tangba ïa mynta ngan ym donkam ïa CM, ngan donkam ïa no, nga donkam ïa ka report kaba long beit, kaba khuid bad kaba shisha. Te haduh mynta phi kyntait lada Haduh mynta kaba ym pat mih ka report nga kyntait beit ïa kino kino ba tyrwa ïa nga ban wan ïakynduh. Lada don kiba wan thong sbai rupa ïa phi, phi Em, kata kan ym jia ha jingim jong nga wat haduh ba ngan da ïap noh ruh. La kular. Nga la kular. Kumba hynmen jong nga u ong, un im na bynta ka jaitbynriew, nga ngan im na bynta jong hynmen pat. Ba ngi i ba ka sorkar ka ong kan table ïa kane ka kaiphod dei ha ka assembly. Kaei ka jing kaba phi don ban ong na ka ïing ka sem jong phi la 9 tarik? Haba ïadei bad kata te ngi ïohi ka jingstad jong sorkar ba ngi te ngi ap beit ïa ka jingbishar. La ka long bahok ne ka bym hok, la ka long kaba pynsatisfy ïa ngi, ngi la hun, la ka pynsatisfy, ïa mut ngi la ïaid bad kawei pat ka lad. Trai kum kiei kata ka lad pat ïaid shakhmat lada kam long satisfy kane ka report? Ki bun kum kiba ngi lah ban move sha ka High Court lane National Human Rights, kita kiba sdang. Te na ka liang jong phi ka ïing ka sem hato phi dang don kata ka ban demand ba kito kiba wan ha kato ka sngi ba ka step jong 13 tarik ba don bynta ban siat ïa i Bah She ba kin suspend na ka kam? Ngin ap ïa kata ka report kan da mih. La ka la mih ka report ka mut la mih lang kita ngi nongleh bad dei ban pynshitom ïa ki kumta. Ma ki ruh ki dei ki murderer te. Kin ïapher ïa u. Kin ïapher, ki dei murderer ki ma ki.